Kajing kublai i ya phi barok ki para bangai per ki para lok ki baju sngap ya gani ka morning mana man la ka step. Kajing pusan na ka ktinu blai ha gani ka por ka den ka sam chis pa lai po lai. But ha kani ka sam ka badan lai tlikit khat ngin ya kren syapang kajing koridor bat kajing mentoy jong kajing lech sya kajing senglang. Hagat kot ka paningkong ka ong hakmi ka babha ber ka internet kan no baki para ki ya syonglang ha ka bi sok ka we. Haba ki banget ki ya leche ke seng ki don ha ke seng ha ka kerteng ka jau jisu ki seng lang laga dei ke jing duai ke jing yero ke jing mani ke jing ruai ki jing selok ke jing krene ke tinu blai ke jing pule ya ke tinu blai ka no ka bangin le ha ka kerteng u jisu ban syakri utrai u blai u yo i bakalong ka ba internet bat ka babha ki khamat jo kapan sngau ha yo blai bun sin ngim ju poi perkhat baga jinglet jinseng kad phalang ya ka ei ka boblei usngau ya ka ei ka boblei perkhat ya ka ei ka boblei u pej ya ka ta ge jinseng lang ka jongi ngi perkhat baga jinseng lang ka dei tang namar baga dei ka rukam ka dei ka jingkit khli la ne ka duty ka kamram bagi dei banlej kum ki kristani ha banlej henry ngi sotu pat lengba ka ni ka sam chis palai pulai baga jinglet jinseng ka jingdon ha ka jinseng lang ka long ka jing syakri yo blai ka ba pen sobha bat ka balong ka jing tanat akmat ublai ka khot ka ba ar ka ong ka long kum ka jing sle ka ba koridor halor ka khli ka ba tu ye ka nyutmo aron ken ka ba hiar hakir miang ki jan jong u yo aron ba unlong urang ba lengdo lapen kentang ya ringkat ka penyang ka pelapen sle ha ka jing senglang ka jongi ka don ka jing pen sle nang no ka jing pen sle ka wan u aron udai urang ba lengdo bat ka shiti shik hebrew ka ong ba u jisu ru udai urang ba lengdo jongi hakmat ublai hadu menta udang ya side na ka benta jongi hakmat ublai ukpa bat ujisu laong ujisu Chris kamot ubalasle hagaktin Hebrew ka ong Messiah ubalasle ujisu day uta ubalasle jong ublay waim bad habau don ha gejing senglang hang ta gadon gejing pensle namar na u kawan gejing pensle bad habadon gejing pensle kadon gejing pen kentang kadon gejing pen khia kadon gejing pelai luit kitab Isaya ka ong ya ka lengko di gejing lomrau lapen kriak no namar kata gejing pensle badai na kata kadau jisu ong haba ane laingot naki singlang kerting jonga hang tang don ringkat batki haba utrai don hang ta ka don gejing pensle na u katuit gejing pensle kawan gejing pensle na utrai bat kumta haba ngidon ha gejing singlang ngilet sya gejaka ka badon gejing pensle ila banet shakino no kijing tamasa perthai lani shakino no ki function perthai function sarkar lani ki function jong ununo rishimet lani kino no ki function perthai la bande ki function ki ba he ki ba krau ki ba I don boram shisha ki ba internet henry anam don kijing pensle namaru jisu ong dei tang habadon ka jiu senglang ha ka kerteng jong u ong andon ringkat batki komta ka jinglet che ka jiu seng ngilet ban mat ka jing kerku jong ka banau trai ka jing pensle ka jing pelai lut ka jing pen khia bonsin ha ka jing perkhat kom ki briu ha badon ka jing jia basnosi ha ying hasem lani ha bajia kanono ka jing jia ka jing im jong shimet ha bangi sosi mensim ha bangi kuslai jingmot ngim kwa shu banle che ka jiu seng i perkhat bagi jinglet jeseng kum ka jinglet shaki kam tamasa dai ga jinglet shaki jeseng ka dai ga jinglet ban syakri ublai ban shem bar ublai ban don ha ga jarar kat ublai bat dai ne kata kadau ka kitab Isaya ngong ban riu howei ka ong ba ki basosi kin wan sya seyon kita ki ba pat ka do nuot ki bala mong ga ban sim kin wan chelum seyon namar hangta kadon ke jador kat utrai kadon ke jing penkhia kadon ke jing kemen bat kadon
gajing kerku. Ngin wan che gajeseng, bad habangi wan che gajeseng, imat gajing pelat, imat gajing penkia, imat ya gajing kermen kebatamai na utrai, habangi dan ha gajeseng lang. Kedekot kabalai, kum ka umjer u Herman, kabahab halo kabahir halor kilum seyon, na bahang ta ken utrai lo hukum ya kata gajing kerku, gajing im kabahala kerta ken. Ulum Herman udan habordar jong ka Israel bag Lebanon. Uni ude ulum clear lum uba jerong tam hapo Israel. But uni ulum bonsin kil o na ka dureu Mediterranean ki juki ubat kilang halor jo ne ulum. Na kata kadau halor ne ulum kadon kal air ka bapja kal air ka bakriat. But nang ni na lo ne ulum hatrai jo ne ulum kidan ki cloud jo ki dingkedar ki berimdor bat now ne ulum ka leer kriat ka umjer ka juhiar syaki lum seyon ki beran saudong jong ka Jerusalem hang ni ka keren syapang ublei ko muta ubahakli tam na u ka wan ka jing pengat ka jing tingat habangi don ha ka jing senglang habu try don ka don ka jing pengat ka don ka jing tingat ubas ngosi umat ya ka jing tingat uba panggaman si umat ya gajing kia bat tau badan ha gajing do jing kermen umat ya gajing kermen namar kal air mensi kal air beneng katut habadan gajing senglang na kata kadau David ong nala kemen ha baki ong yang ini lech gajing utrai baru ong kamla shisngi ha ka ying utrai ko menong ab jingkang banya shi hajar sngi shabar na gajing utrai tungin nyokor batong inya be shagji senglang namar gestiu shagi Hebrew ka ong to ya penki para lok he ban ya be shagji senglang nap kumba POE bagi tigi sengi kila nang hajang kad bangin nang up igijing nginang penkre igijing wan utrai to nginya penki para lok ban ya be shagji senglang nginam kensting igijing senglang ngin i igijing senglang ngin be shagji senglang lagalong kasi poya kasi utrai namar kat banginang don kat banginang lech ke jesenglang ke jingker ku nginang mat chibon ke jing pensle bat ke jinor kat utrai ni mat ya ke jingker ku try ha ke jeror kat ke jong do blay un ker ku eng ba ka ni ke jing slok na ka tinu blay ke teng Jisu amen.